Ki ïa beiñ baroh baroh ba dang tdong sngew kumba kim don tdong, hynrei bai don tdong suda hangne baroh. Peit phi kitai ki ïa beiñ, ani ki ïa beiñ hynrei sngew kumba kim don tdong. Hynrei baroh ki don tdong. Namar ba kumba ngi i ba sngew kumba kim don tdong hynrei wat kitu nongïalam ruh baroh ba don tdong suda. Te paralok lada phi sngew ïa dei ïa kata jingong jong nga te sa sngap ïa kine jingkren jong u Badeng, hato phi sngew dei ne em. Alang ta khublei mo. Phi la i don arngut mynta ba i peit ïa nga. Mynta ka sngi, o mynta ka miet, ngan kren ïa phi shaphang ka topic ba nga shrai bha. Lada nga tip, kata nga tip ruh em, tang ba na kren kano kano ruh ki briew jong ngi ym sngewthuh re, tang ba mynta ha khim khait em, kin sa ïatyngkhuh hi, kin sa peit mat hi, tad la ïatyngkhuh hi shimet shimet. Tang ba da kren kano kano ruh, shongshit balang ka liah jynjar, ym sngewthuh. Jynjar pynsngewthuh. Ïa kine kiba shongshit balang te jynjar pynsngewthuh. Kan da ïap duh ïa lade, kan da ïap khop ïa lade, kam ïa sngewthuh kane ba shongshit balang ba duh. Wan leh mno, ïa dep shitu leh. Kiba ïeit ba thaiñ la jong, ki para doh para snam la jong, kiba ha ïing sem la jong, para jaitbynriew la jong, ngi don hi ki jingktah jingsngew te. Tang ba u lah uto u nongpynjot te leh. Ban ïa kane jong nga jong phi, u lah uto u briew ba pynbiej, uba kwah ba uto u briew ba pynbiej em, ba pynjot ïa ki. Lah uto ban ïa ngi. Kane ka dei ka jingisih jong nga ïa kane ka jaitbynriew. Na kata ka daw ba kata ruh phi la kren bakla phi. Un ai aïu ma u leh. Kata te ki sngewthuh hi kine ba sngap. Phi sngewthuh hi ba sngap. Te phi ong hana ba ai ma u. Te hap ong kumta em, phi salah ban pynsngewthuh ïa ki briew jong ngi. Phi ong mno ong ba ai ma u ïa ki. Balei ba kim lah ban kiar, kim lah ban shemphang, namar ba ai ma u ïa ki, ym dei ba ai. U ai aïu? Ym dei ba ai ma ki ïa u te, sir. Kata kan uta pat de uba ki ngeit u ai aïu ïa ki. U ai to ka jingwan, kato kaba na shiliang duriaw kine u ai. Ki hap ïa jngi, lashai, nda ngi la ngat ha kato ka aiñ ba pyni hapoh Supreme Court. Ki peit mat ra, no, ri briew jong ngi tang ba phi, ki ai long dei ba ki ai. Ki dang sdang mo um ai de. Wei. Ai. Oh, ta te ri jingshia na. Jingshia ta te ri fikra. Te haba sdang nyngkong ka business ka free ïoh beit. Ka dei ne ym dei kata. Business na nyngkong free, ha. Buy one get one. Ka dei. Ka jingshia ta. Ai ei ruh dang ai. Te mynta ka miet nga kwah ban kren ïa kane ka topic. Mo ba duh nga kwah ban kren ïa kane ka topic namar balei ba teng teng nga bitar leh mo. Te ma sngap bha mo. Nga ngan ong ïa phi ïalehkai bol. Ki nongïalam balang bad ki nongïalam politician em. Ba u ïap ma ngi bor. Sngewthuh ïa kata. Ïaleh bor, ïaleh bor, ngi ong ktien jong ngi, ktien nongkyndong te ngi ong ïaleh bor te. Ïaleh bor ka MLP bad ki nongthoh khubor mo. Te mynta pat de ïaleh bor ki nongïalam balang Khristan bad ki nongïalam synshar pyrthei mo. Tang ba ïap ma ngi barit baria leh. Phi tip ïa kata ka jingïaleh bor. Ka mut aïu nga mut kren sha kano ka phang ba nga ïakren halor jong kata ka phang ba ka jingïaleh bor jong ki nongïalam balang bad ka jingïaleh bor jong ki nongïalam saiñ pyrthei. Phi sngewthuh ïa kata ka phang. Ki ïaleh bor te, ki ïaleh bor. Ki ïaleh bor, ki nongïalam balang bad ki nongïalam saiñ pyrthei. Phi sngewthuh ïa kata ka jingmut. Ki juh kumno, khlem ka liang pyrshah. Ngin ïaleh pyrshah na ka daw. Phi bad nga, phi nga doh tdong. Khlem don ka jing Shah ka mut mih uta u doh tdong leh. Ha? Te phi leh pyrshah ïa nga, nga leh pyrshah ïa phi. Te na kata ka daw phi don lang ka kur ka jait em. Nga don lang ka kur ka jait em. Te kumno ka jaitbynriew jong ngi. Phi tip. Ba dei halor jong kane kein ma ong. Ïaleh ki nongïalam balang bad ki nongïalam politician ïap ma ngi u barit. Balei nga ong kumta? Sngewthuh ïa kata. Ïatur ki nongïalam balang bad ki nongïalam politician em ïap ma ngi u barit baria. Mano ba sngewthuh ïa kata? Phi kwah ba nga ngan pynshai ïa kata? Lane phi bym sngewthuh ïa ka ktien Khasi te nga, phi kwah ba nga ngan explain ïa kata? Ki don ki ong ki, kim ong ri Khasi, ki ong kito ki Khasi kiba la standard mo, ki shu ong no, itu ki Khasi standard. Khasis ki ong mo. Khasis mo. Shu ong Khasis. Te ki shu ong ruh kumno toi, ka ïa kito ki Khasi sah sor Shillong ki ong no. Khasi ba sah sor Shillong te shu ong no, Khalis em. Khalis. Namar ba ki sa kren beit. Kren khleh bad ka ktien English em. Te kim ong shuh Khasi, ki ong, kim ong Khasis bad kim ong Khalis. Oh, kim ong Khasis bad kim ong ruh ïa kine ba sah sor Shillong ba kren khleh phareng ki ong Khalis. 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 Te kito ki nongkyndong ki ong Khasi. Ka jaitbynriew jong ngi ka don haduh saw ban lai ban ki jingriam ha ka. Namar ka jingïabuhshun jong u nongkyndong bad u nongsor. U nongsor um buhshun tang ba u kwah ban ring mraw ïa u nongkyndong. Sngewthuh. U nongkyndong um buhshun ïa u nongsor tang ba u isih ïa ka buit arsap jong u nongsor. Ka dei ne ym dei kata? Ym dei kumno le haba ki u nongsor Khasi em, u nongsor Khalis em, u kwah ban teh mraw ïa ki Khasi nongkyndong. Tang ba ki Khasis nongkyndong pat de em, ki isih ïa ki Khalis nongsor. Kata ka dei kaba shisha. Te na kane ka daw ba nga kwah ban ïakren ïa phi mynta halor jong topic jong u 666. Phi tip em u 666 ba duh? 666 te phi dei Khristan em? Phi dei Khristan em phi ong? La kha jingngeit Khristan em phi? Ïa, ban shu ïakren. Ban shu ïakren te i kha i pa i mei. Tang ba phi la kha jingngeit Khristan em? Ta la shu pynjubor. Em, i kha i phi. Khana shane shatai da la ngop. Kito kiba shida ka long kumta. I mei i pa jong phi te shida hok em? Te ki shu pynngeit jubor em? Ba phi dei Khristan em? Ka kyrteng la ïoh da kyrteng Khristan ne, tang ka. Phi dei Khristan namar ka kyrteng jong phi la dep tip ba phi dei Khristan. Nga dei Khristan namar nga tip lyngba jong ka kyrteng jong nga baroh khoit ki ithuh ïa nga ba nga dei Khristan. Tang ba kawei ka long kumne. Balei ai jait Khasi liah? Balei ai jait Khasi liah? Balei nga sa ong kumta mo, mynne mynsngi nang kren ki tymmen i ong nga. Nga sngewtynnat nga ju peit bha ïa video jong phi man ka sngi tang ba. Tang ito te. Ito te. Ito. Ito te. Ito. Da la ai bad kyrteng. Nga sa ong balei ba nga sa ong liah. Balei nga sa ong liah. Ym dei tang ma ong liah. Tder ruh dei ban ong hi. Da la ai noh da kyrteng bad ka ktien shnong te ngi ong ka liah tder dei ban kren beit. Ha por ba dom te. Sngap ngan ong ïa phi. Ha por ba dom phin ym lah ban kbum ïa ka shyntur da la don mano mano pyndom ïa phi. Liah ngi mih ne em na shyntur jong ngi. Khamtam ngi khun shynrang. Balei ka mih kane ka kyntien? Namar ka long thik kum ka kyntien phareng mo ong bullshit. Ka mut is not true mo. Ha ka ktien phareng ngi bullshit is not true. Te ngi kren ïa kine ki kyntien mo ong. Bau ngim ong ra ngim ju pynmih ra. Ki Pnar ki shait pynmih bha ka ktien Sih mo. Hynrei ngi pat de haba ngi dom ngi shu ong ngi shu pynmih mynta mo. Ki Pnar shi mih ong. Ka bei shi ong, shi ong em ki Pnar mynta. Da ka bei. Tang ba ki War pat de ki ong. Oi ka mei. Ki War ki ong oi ka mei. Te kane ka kyntien balei ka mih na ngi ki shynrang jong ka jaitbynriew jong ngi. Phin ym lah ban buhrieh bad phin leit kino kino jaka ne da phi pyndom ïa u khun shynrang ka briew Hynñiewtrep. Baroh khoit da ri War ne Pnar ne Bhoi ne Langam ne Maram ruh ne. Kan mih ba ktien sih phi pyndom ïa u shynrang jong ka jaitbynriew jong ngi. Namar phi pyndom. Phi pyndom kumno? Namar phi leh bym dei. Ïa u briew ba shida phi pyndom. Te na kane ka daw ba nga sa ong ne kan. Ki ong ba nga tim sih. Tang ba ki peit bha. Namar balei? Na kaei ka daw ba du. Ngan pyrshah mynta ka miet. Phi tip balei ma nga sa tim sih. Ïa tur ki nongïalam balang bad ki nongïalam politician. Ïap kiba kyrshan party bad ïap kiba kyrshan balang. Phi tip ne em? Ki nongïalam kim ju ïap. Ki nongïalam kim ju ïap. Nga te ngam kren ïa kine ki nongïalam seng bhalang, kine seng bhalang lei te ki dei nang, ki nongïalam seng bhalang lei ki nang dei tang ki kot bong eit. Ki nongïalam seng bhalang hi em ki dei tang ki kot bong eit. Lane ki dei toilet paper mo. Ki seng bhalang ki dang dei tang ki toilet paper. Tangba wat la katta ruh ka jaitbynriew jong ngi ka burom bha ïa ki nongïalam seng bhalang. Ki seng bhalang ki long thik kum ki toilet paper. Toilet paper phi sngewthuh ka ktien Khasi. Ki nang dei tang ki kot bong eit. Nga pynshai ka ktien Khasi kein. Toilet paper ka mut ki dei ki kot bong eit. Sngewthuh. Te na kata ka daw ba balei nga sa ong ba ki seng bhalang ki dei tang ki toilet paper. Me sngewthuh em toilet paper te Julius. Toilet paper te dei kot bong eit em. Te lada nga ngan ong ïa me kot bong eit me mem dom ruh me nga khun. Me dom em. Me da ong nga. Me dei toilet paper le mem dom ïa nga. Dom em. Te ki seng bhalang balei ki dom ïa nga. Bad ka bamsap, bad ka tuh, bad ka jituh bylla, bad ka kwah nam kwah burom, bad ka kwah popular kum Badeng Dohtdong. Ka dei ne ym dei lei kata. Ha ka jituh bylla. Ha ka snai bylla, ha ka bamei, bad ha ka kwah ïoh nam pat. Tip, ïoh nam kumno kein liah. Phin ïoh nam kumno kein liah. Ka nuksa ba bha kawei ban pynlut na pla jong pham bi pynlut hynrei pha shu lute na no. Tang ba bad ka lute na kiwei bad ka leit ai ei ha kiwei bad ka kwah nam pat. To nang to 50, leit 25 tyngka, sa kwah nam leh. Kata ka dei jinglong seng bhalang kane ka jaitbynriew jong ngi. To 500, leit ai 250, sa leit shon dur, sa ring video, sa thad video, ïa kito kiba ai jingïarap. Tang ba, lada na ki ocean Marwari, u ïoh 1 lak, lada ka ocean Bihari u ïoh 50,000, lada ki ocean Bengali u ïoh 5 lak, lane ki ocean jong ki, Bihari. Em, ki ocean jong ki Bhutan mo, lane jong ki ocean jong, baroh khoit kiba sah jylla jong ngi em, ki shim beit ïa kato ka donation jong ki mo. Halas phi tip, ai jingïarap i jaitbynriew la jong dei. Ha kyrteng jong kata ka jingleit ai jingïarap kein. Ki ïoh 5 lak, kin ai 1 lak, ki la ring video ïa ka jaitbynriew jong ngi. Kata ruh ka jaitbynriew jong ngi kam sngewthuh ra. Kaei ka jingtreikam jong kine ki seng bhalang. Na kane kein ka daw ba mynta ka miet ngan sa kren ïa phi shaphang kata ka kit kulai bam hati. Bam hati kit kulai. Balei bam hati kit kulai ka long kum ka jingleh jong kine ki seng bhalang bad ka dei ruh ka rukom ha. Namar na ki seng bhalang hi ki sa poi leh MDC, na ki MDC hi, na ki da jop MDC ki sa poi sa ka kam MLA. Sngewthuh. Ki don haduh lai bynta ha kane ka jaitbynriew jong ngi. Ka first ground, ka second ground, bad ka third ground. Ka mut ka madan kaba nyngkong, ka madan kaba ar, bad ka madan kaba lai. Ka madan kaba lai dei na ki seng bhalang. Ka madan kaba ar ka dei hapoh District Council ban ïakren shaphang kata ka sur jong ka jaitbynriew. Kaba lai pat de em, kaba ar ka dei kato ka jingpynbieit briew ban rung hapoh District Council. Kaba lai pat de ka dei ha Assembly. Mo bedu. Te balei nga khynnah rit liah ak seng bhalang. Da kylli pa kawei pa kawei ka kam. Sa kylli kine ki MLA jong ka jaitbynriew. Katno tylli ki certificate ba phi la don. Lada phi kren ïa ka soil ne ka water ne ïa ka kam ba ngi ngi trei kein. Baroh khoit ïa ki kam ba ngi ngi trei. Phin shem bad phin lap em. Ki nongïalam ha ka jaitbynriew jong ngi em. Tang kawei ka certificate ruh kim don. Ka dei ka certificate ba ki don ka dei tang ba ki don pisa. Tang ba kato ka pisa ruh dei kaba shu tuh, ba shu lute na ngi u paidbah. Namar ba ki leh seng bhalang em. Ka certificate kaba ki don ka dei beit tang ka kyrdan pule ba la pynbieit da ki balang Khristan. Ngi lait MA, ngi lait BA, ngi lait PhD, ngi lait doktor. Kane ka dei ka jingshah pynbieit jong ka jaitbynriew jong ngi. Tang ba kawei kaba nga kwah ban kren mynta ka miet em ka long kumne. Phi tip wat kine ki doktor ha ka balang ruh kein, ki doktor balang ruh ki don. Ki angel balang ruh ki don. Ki blei balang ruh ki don. Ki myntri balang ruh ki don. Ki lyngdoh balang ruh ki don. Baroh khoit ki syiem balang ruh ki don. Te kine baroh khoit em, nga ngan ong ïa phi ngi thuh khana ïa phi kein. Syiem balang dei uei phi tip? U dei u Pope. Myntri balang phi tip dei uei? Myntri balang dei uei phi tip? Myntri balang ka mut dei u bishop. Te ki basan ki lyngdoh ki dei kiei phi tip? Ki dei ki phadar bad ki babu katekis. Na kane ka daw ba balei ba ki tuh ïa kata ka jingleh jingkam jong ka jingleh jingkam jong ka jaitbynriew jong ngi. Ki thaw pat da kawei ka story bad ki lam bakla pat ïa ngi. Ngi pat ha kaba kut ïa ka tynrai la jong ngim tip, ngi bud pat ïa utu u nongwei ba u wanrah da kato ka kot jingthoh. Kane ka dei ka jingbieit na ka jingbieit ka tasam takut jong ka jaitbynriew jong ngi. Balei ma nga sa ong ta ba ka jingbieit na ka jingbieit tasam takut. Phi tip? Ïatur ki nongïalam politician bad ki nongïalam balang em. Ïap ki nongbud jong ki politician bad ïap ki nongbud jong ki nongïalam balang. Ki nongbud jong ki nongïalam balang. Balei ka jia kumta? Hapoh ïing mane u Aadhaar dei 666. Sto. Hapoh ïing mane te u Aadhaar dei 666 em. Dei thiah hospital pat em. Phi long niam tynrai ne, phi long Katholik ne, phi long Presbyterian ne, phi long Europe mynta. Tang ba ki ong lada ym don Aadhaar, lada ym don Aadhaar em, ka smart card ruh kam trei kam. Dei hangne kin liah ba nga sa ong wei. Baw, sam ïa bit phi ïa baw sto liah. Ha? Ha ïing mane u Aadhaar dei 666. Da leit thiah hospital da ym don Aadhaar, ka smart card, ka smart card ruh kam trei kam. La baw. Nga sa ong wei. Da mut trei timsih ruh liah, timsih kumno kein. Ni liah. Ka jingpynsyrtok jong ki nongïalam ka jaitbynriew jong ngi te tder shisha liah. Nongïalam dustur pynsyrtok, nongïalam balang ruh pynsyrtok, nongïalam politician ruh pynsyrtok, nongïalam hima ruh pynsyrtok, nongïalam seng balang ruh pynsyrtok. Ani khun ka suda liah. Balei pynsyrtok ruh ngan. Ki ong kein request kein mynne ruh ki long kmie ong nai timsih shuh. Tang ba nga ong kumno kein ym timsih. Pynsyrtok ïa u kale, pynsyrtok ïa u kada. Ha, pynkit da ka mar ba khia ba khia liah. Wat la ngam kot bor ruh liah, shu pynkit jubor liah. Da leit thiah hospital ka khun, thiah hospital ka tnga, la baw ai Aadhaar. Ïoh Aadhaar na ei kein ba ha la mana ka balang te liah, nai leh Aadhaar ba dei u 666 te liah. Ngam leh Aadhaar, la ngeit ka balang, la ngeit phadar, la ngeit pastor. La baw da leit thiah hospital ki khun, thiah hospital ka tnga. Pan Aadhaar la baw hospital liah. Nga ong, Ngam donkam Aadhaar liah, nga donkam ïa u phadar, nga donkam ïa u pastor liah. Phi ithuh ne em ïa u pastor? Phi ithuh ne em ïa u phadar? Da phi ithuh ïa u phadar, ïa u phadar u pastor jong ngi. Nangne shakhmat em, dei ban pan number phone ïa u phadar pastor liah, leit hospital ruh. Ym donkam Aadhaar liah. Lada phadar pastor liah, ym lah ban solve ne problem em. Te der nga shu ong beit, tot shu leit beit ha ïing em. Ngan shu pynbam beit da ka juti ne ngan phah jliah ïa u phadar ne pastor dang kane ka slipper ïaid nongïew jong nga em. Jliah shuwa ïa kane shuwa ba ngan thap ïa me. Da me jliah ïa kane ka sla kjat jong nga ne juti jong nga ne ka slipper jong nga te ngan ym shoh ïa me. Na bo liah. Ha ïing mane Aadhaar u dei 666. La bo. Da leit hospital pat em ba duh liah. Khlem Aadhaar, smart card ruh ym ithuh shuh ruh. Ka ïa kein liah ba ai PIL uto u Bah Banshai Marbaniang. Katba na ïoh ka rai namar u ai tang ha High Court te liah, um appeal te Supreme Court. Da u appeal Supreme Court te biang kein liah. Hynrei u nang ïaid tang High Court. Tang ba ha High Court ne baroh khoit ka shong ha ka bor jong sorkar jylla. Te phin ïoh hok na ei kein liah. Phin ïoh hok na ei. District Court bad High Court control ka sorkar jylla. Te lada phi don pisa ban ai da ka PIL haduh Supreme Court te ka biang kein liah. Phin ïoh ka hok bishar. Hynrei bo shu leh drama man. Namar phi tip. Kane ka seng AIM ruh em. Kane ka seng Congress te liah. Na kata ka daw kein ba nga shu ong, bo pynbieit ïa ngi te liah seng bhalang te der ki mih nangno, ki kha nangno, ki mih nangno. Long thik um tu ki tit soh pailen liah. Tang shu ïa um liah, la ïa um la bo shu mih kulmar nangno nangno. Long thik um tu ki symbai sniang liah. Nang kordor symbai sniang liah ka jaitbynriew jong ngi. Ban ïa u Khasi nang kordor symbai sniang. U symbai sniang phi symbai phi ri sniang kynthei. Da phi dei wad symbai sniang. Mynta ban ai symbai sniang shi taïew lane shi bnai ki pan 2500. Ki don kiba pan 2500 shi taïew mo. Ki don kiba ai 2500 shi sngi ruh. Te haba kumta ka mut kordor u symbai sniang ne kordor u symbai Khasi ne. Haba u symbai Khasi, shynrang Khasi, haba da u ai symbai makna ruh liah, kyrteng jong u ruh ym don, jait jong u ruh ym don. Namar balei? Ka khraw kynthei em. Ka khraw ka kynthei. Te ka mut u sniang, na ïakren ïa u sniang, nang kordor u sniang te ban ïa u Khasi. U Khasi u symbai Khasi um don dor ei ei. Te ki Khasi barabor ki ong ka bieit sniang nga ong. Kumno liah un bieit u sniang. Haba u sniang liah ban ai symbai ruh 2500 shisien ai symbai. U Khasi pat de ïa symbai la jong ruh u ai ei. Te ka mut haba kumta ka mut u tad u Khasi ne u tad u sniang ne liah. Te u tad u Khasi em. Te u Khasi um ïaryngkat dor hi ruh tang bad u sniang ruh. Namar u Khasi u ïaryngkat dor tang bad ka jynreng, tang bad ka thla. Sngap shuwa. Phi tip kaei kaba boi ha ka met jong ka sniang. Ba boi ka met jong ka sniang dei ka jynreng em. Te u Khasi u ïaryngkat bad ka dor jong ka symbai jynreng. Bad u Khasi u ïaryngkat bad ka symbai jong ka thla. U Khasi u ïaryngkat bad symbai jong ka simat. U Khasi u ïaryngkat bad ka symbai jong katu ka ñiangphlang te. Ha por ba ing ka ding ka lah ban ing lang. Te u Khasi u ïaryngkat dor bad ki khñiang. Um ïaryngkat dor bad kano kano u jingthaw ne u pyrthei. U Khasi u ïaryngkat dor bad ki khñiang. La ba u ïakren ïa u para briew, haba ïakren bad ki khñiang. Phi tip haba u sniang, ngi tip u dei u mrad em. Ngi tip u sniang u dei u mrad. Ri mano, ri u briew em. Tang ba u sniang, lada phi ri sniang shynrang, da wan pan symbai mano mano ïa u sniang shynrang ba phi ri, phi ong phin ai katno shi taïew. Te da dei ba ha ïing ba sem ïoh. Ai 2500. Te da ym dei ba ha ïing sem. Ai 2500 ar miet. Te u sniang nang don dor. Laba u Khasi jong ngi pat de em. La dep shna, la dep trei shitom ruh. Ka jait dei sha kynthei. Trei shitom kano kano ruh ka jait dei sha kynthei. Thied jaka ruh dei jong ka kynthei. Shna khun ruh dei jong ka kynthei. Thied kali ruh dei jong ka kynthei. Shna ïing ruh dei jong ka kynthei. Haba kumta ka mut u nang kordor u sniang em ban ïa u Khasi. Te u Khasi um dei ruh u briew. Lada u Khasi u dei u briew, kumno um sngewthuh ïa ki jingduhnong la jong. Bad kumno um sngewthuh ruh ïa kata ka jingmyntoi la jong. U Khasi um pat dei ruh u briew. Lada u Khasi u dei u briew. Te na kane ka daw ba nga sa ong ïa phi. Lada u Khasi u la dei u briew bad u Khasi u dei shisha u briew, lada u Khasi u dei shisha u pyrkhat briew, u la dei ban sngewthuh ïa kaei kaba nga kren. Phi tip hapoh ïing mane u Aadhaar u dei u 666. Da leit ha hospital ai Aadhaar, laba ai 666. Te hapoh ïing mane u Aadhaar u dei 666. Da leit ha hospital pat de ki pan ïa u 666. Pan ïa u Aadhaar te. Laba ong ha ïing mane ong 666 ïa u Aadhaar. Da leit hospital pat khlem u 666 ruh leh smart card ym treikam. Laba ong ba kumta te leh ym jynjar leh. Ïa tur u nongïalam balang bad u nongïalam politician, laba u ïap ma ngi barit baria leh. Ngeit ïa u politician ne ngeit ïa u nongïalam balang. Laba um kulmar jingmut ba kumta. Kulmar ym kulmar ne. Kulmar. Te ngeit nongïalam balang, ngeit ïa u Jisu ne ngeit ïa u Myntdu. Te ka mut namar balei ba hangne don lai ngut mo. Sngap don lai ngut mo, ba sah Narphna don lai ngut. U Myntdu uba kylla ka mamut bad u Jisu hapdeng bad u Dakaid pat de ne harud. Te ngeit ïa u Dakaid ne, ngeit ïa u Jisu ne, ngeit ïa u Myntdu. Myntdu ka mut dei ki nongïalam balang. Te Jisu ka mut Myntdu ka mut dei ki nongsynshar hima, politician mo. Jisu ka mut dei nongïalam balang. Dakaid dei u bym don jingngeit niam. Sngewthuh. Te ki mih hangta. Te ïa uto u bym don jingngeit niam, bym leit jingïaseng, uto u dei u Dakaid. U politician u dei u Jisu. Bad u Myntdu pat de em u dei u nongïalam balang. Hynrei ka jingïapher jong u nongmyntdu bad u nongïalam balang pat em ka long kajuh hi, sngewthuh. U dei u nongïalam balang hi uba pynkylla myntdu ïa u politician, bad dei u politician hi uba map ïa u myntdu. Sngewthuh. Tang ba u Dakaid u bym don jingngeit ïa kine arngut, u nongïalam politician bad u nongïalam balang em. U nongïalam balang u ïalap Blei. Tang ba u dei hi u politician. Bad u politician u dei uba tuh, tang ba u ïoh jingmap na ki nongïalam balang. Sngewthuh. Tang ba u Dakaid u ong ba teder. Phi ak ruh khuid, phi ak ruh stad. Ïa u nongïalam politician ki ong ba stad. Ïa u nongïalam balang pat de ki ong u riewkhuid. Sngewthuh. U Dakaid u ong da baw bad ba stad, da baw bad riewkhuid. Ta ka daw ngi dei ban pynïap ïa i politician bad ïa ki nongïalam balang. Sngewthuh. Lada phi mynjur ïa kane ka jingkren jong nga em, ban pynkhuid ïa kane ka kam synshar khadar ka jaitbynriew jong ngi, dei ban pynïap ïa ki riewkhuid, ki nongïalam balang, bad pynïap ïa ki politician. Hangta hi ka imlang sahlang jong ngi sa beit. Dei ban long beit kum ka Iran, kum ka Iraq, dei ban long beit kum ka Palestine, dei ban long beit kumba long ka Pakistan bad ka Afghanistan, dei ban leh beit kumto. Pynïap beit nongkot nongkot em. Wat ju ong rit jait, wat ju ong rit paid, ngim dei ban kheiñ. Sngewthuh. Namar lada ngim pat ai de patang eh, kin ym peit mat re. Ino ino pha rit paid, pha rit shipara bad nga, pha tuh, pha ong shipara bad nga, siat beit bor slang mat ai beit dang. Ïap tep khyndew liah. Hangta hi pha sai khuid syndon kato ka jingsniew na pha sai. Ha? Na kata ka daw, hynmen para, da la kot ka um ryndang pha ong, map ngi dei para Khasi. tder. Bad ka bamsap, bad ka kwah popular. Bad ka bamsap, bad ka kwah pamnam. Bad ka bamsap, bad ka kwah long halor. Bad ka bamsap, bad ka kwah bor. Bad ka bamsap, bad ka kwah burom. Phuit, ïa. Ka myntuh lia. Phuit, phuit, ka myntuh. Phan da jem daw jem rngiew. U Trai Nongbuh Nongthaw un da takor syndon ïa ka jabieng jong pha, ïa ka jingmut jingpyrkhat, wat ïa ka mynsiem jong pha ruh un ym map re lia. Ha? Na kata ka daw lia. Ha ïing mane, Aadhaar u dei 666. La bew da leit thiah hospital pat, donkam ïa u 666. La bew. Phuit. Lia. Shu long ba nang don ka niam tynrai lia, kane ka jaitbynriew jong ngi, pat ki thma. Da dei ba don tang kine balang Khristan, balang Muslim, bad balang Hindu, te tang kata te la bew beit. La um ka jaitbynriew jong ngi. Ha? Tder kine ki balang Khristan em, shisha lia. Nga ong, kiba bun ki request nga ong nai timsi. Ka pynsyrtok te tder, da pynsyrtok te ki kna ïa uba rit, uba lui lui, uba shida lia. La bew ha ïing mane, u dei u 666. La bew u leit thiah hospital pat, utu smart card um treikam re, namar bym don Aadhaar, bym don u 666. La bew haba kumta lia. Ngeit ïa no lia ba duh ba kumta. Ngeit ïa no lia. Te ka mut ngi shu ong beit, Phadar Pastor, phi tip ne em Phadar Pastor lia. Lada nangto ïa na poh hospital ki pan Aadhaar em, ngim donkam Aadhaar, ngi donkam Phadar Pastor. Phi ithuh Phadar Pastor jong nga. Te lada hangto hospital ym ithuh Phadar Pastor, leit pynïap noh ïa Phadar Pastor lia. Dei ym dei ne? Ba maloi ngi baria lia. Phadar kumto, pastor kumto, lia da leit hangtai hapoh hospital pat, donkam Aadhaar, donkam 666. La bew ha ïing mane, u dei u 666, une u 666, une u 666. Balei ka jia kumta, ngan pynshai ïa phi. Balei ka jia kumta, phi tip. Ka central government, kaba ai pisa ne. Kaba ai pisa ïa ka state government em. Ka kmie nangtai ka ai pisa. Ki khun te ki bun. Uno u khun uba lah ban ai ka jingkheiñ jingdiah kaba shai. Ïa uta kan kyrshan bad kan ai kham bun. Hynrei ïa kane ka jylla jong ngi, namar ba ki khun kane ka jaitbynriew jong ngi ki dei myntuh suda. Na kata ka daw ne, lada kim lah ban ai jingkheiñ kaba shai lyngba jong kane ka link jong u Aadhaar, kane ka sorkar jylla jong ngi kan sa duh noh ïa kato ka bhah kaba ai da ka sorkar kmie. Hynrei kine ki nongïalam bamsap ka jaitbynriew jong ngi, ki ong ki pyndonkam bakla ïa ki briew jong ngi, ki ong ba u Aadhaar u 666. Kumno ka kmie haba ka ai pisa phim wanrah cash momo ïa nga. Lane nga u kpa ba ai pisa ïa phi phim wanrah cash momo ïa nga. Phi ong ba kane ka dor jong ka mar ka dei 50,000. Tang ba ka dor jong kane ka mar ka dei tang 30,000. 20,000 phi bam ïoh nong ïa lade. Kata ruh phi ong ïa nga 50,000. Hynrei nga u kpa nga tip ba ka dei tang 30,000, phi ïathuh ïa nga ba ka dei 50,000, ngan nang ai pisa shuh shuh ïa phi. Ka dei kane keiñ ka buit politician bad ka buit jong kine ki nongïalam balang bad ki nongïalam dustur bad ki nongïalam hima bad ki nongïalam seng balang, ki teh mraw ki jaitbynriew jong ngi bad ki ïalam bakla ki jaitbynriew jong ngi. Ka central government haba ka ai pisa, ka donkam ban tip ruh hangno phi pynlut bad hangno phi pyndonkam. Hynrei kine ki nongïalam balang jong ngi, ki nongïalam dustur jong ngi, ki nongïalam politician jong ngi, ki nongïalam seng balang jong ngi, ki teh mraw ïa ngi da kaba ki ïalam bakla ba ki ong ba u Aadhaar u dei 666. Ïa lade ki shu tuh ïa ka bhah jong ki paidbah barit kiba lui lui bad kiba shida ne. Bad ki ïalam bakla pat ïa ki briew ki ong ba u Aadhaar u dei 666. Khun ka mrad. Phuit. Naduh nongïalam dustur, nongïalam balang, nongïalam kur, nongïalam hima, nongïalam seng balang nga ong. Phuit khun ka stut. Phan da ïa jem daw jem rngiew, phan da ïa kit da ka ram ka shah, phan da ïoh khun ïoh kti ruh ne, phan ym ïa long briew man briew ruh, phan da ïa ïoh khun dkoh, phan da ïoh khun anna, phan da ïoh khun matlah, phan da ïa shabat, phan da ïa poi syndon shabar sep ka sngi shabar u bnai. Kumne pha ïalam bakla ïa ki jaitbynriew jong ngi ba lui lui pynsida. Phan da ïa man ksew shirta jingim bad phan ym lah ban ïa long briew bad phan ym lah hi ruh ban ïoh bor lano lano ruh. Kum kane ka jingïalam ba bakla jong Persia ïa ki briew la jong ban pynmih ka kynrum kynram, ban pynmih ka huri hura, ban pynmih ka jingïumsnam, ban pynmih ka jingïashoh ïadat. Kumne ka jait jabieng ba pha ïadon em. Phan ym ïoh hok re ha khmat jong U Blei u briew ruh. Pha dei ban poi sha nurok ka ksew kum kane ka jait jabieng ba pha ïadon. Sto. Na kane ka daw kin te der ba nga sa ong kiba bun ki longkmie ki request ïa nga kiba bun. Hynrei ka jinglong arsap, ka jinglong buit poh ba pha i pynsyrtok ïa kiba lui lui bad kiba shida, khamtam ki nongkyndong, ki nongrep, ki nongbylla em. Kum kane ka jait jabieng ba pha ïadon em. Phan ïa poi beit sha nurok ka ksew. Ka spah pyrthei pha lah ban ïa ïoh shipor. Tang ba ynda pha la ïap ne wat ha dwar U Blei ruh ym pdiang re hi Persia. Namar ba ka jingmut jingpyrkhat jong pha pha ïa jaboh ban ïa trei ïa ktah, pha ïa salia ban trei ban ktah da kti la jong pham ïa kwah, hynrei pha ïa kwah ïa ka suk aram, pha ïa shukor pat ïa ka mynsiem ba lui lui ba shida em. Kum kane ka jait jabieng ba pha ïadon em. Phan ïa poi sha nurok ka ksew, shaba sep ka sngi, shaba ngin u bnai. Phan ym lah ban ïa long briew lano lano ruh. Nangne shakhmat phan sa ïohi hi ruh ïa kata ka bor ba phylla jong U Trai Nongbud Nongthaw un sa pynkulmar khlieh ïa Persia. Namar pha ïalam bakla. Te haba kumta leh bakla mano? Bakla kita ki nongïalam jylla ne bakla kita ki nongai pisa napoh central government ne leh? Ha? Sa katno pha nang kwah ban ïa bam ei ïa ka bhah jong ki paidbah jong ka jylla? Kumno pham ïa lehraiñ te der? Kumno pham ïa lehraiñ? Balei pha ïa pynjynjar ïa ki briew la jong tang ba phan ïa suk ka bylla ka sngi ïa lade, hynrei pha shu ïa thok ïa shukor ïa u paidbah jong ka jylla? Kumno pham ïa lehraiñ? Khun ka ksew. Tang ba nga shu ong nang kordor khun ka ksew hi ban ïa Persia. Namar u ksew hi em, barabor um lah ban shukor ïa u Kynrad. Hynrei ma Persia te kham palat, kham palat ban ïa u rakot ruh. Kham palat ban ïa u rakot. Ki nongïalam seng bhalang, ki nongïalam balang, ki nongïalam dustur, ki nongïalam hima, ki nongïalam politician ha kane ka jaitbynriew jong ngi kine san ne ki kham palat ban ka jingleh pop jong ka kynthei ruh. Namar ïa ka kynthei te ka jaitbynriew jong ngi kheiñ san, tang ba kham palat ma ki ban ïa ka jingleh pap jong ka kynthei ruh. Kine ki nongïalam, ki nongïalam dustur, ki nongïalam hima, ki nongïalam balang, ki nongïalam kur, ki nongïalam seng bhalang, kine ki kham pohdor ban ïa ka kynthei ruh. Nang hok ka kynthei ban ïa kine ki nongïalam. Namar kine ki nongïalam baroh khoit ha ka dustur, ha ka balang, ha ka kur, ha ka hima bad ha ki seng bhalang em, ki dei shynrang suda. Ki dei kine hi kiba poh palat ban ïa ka kynthei ruh. Na kane ka daw ïa ki kynthei ka shong ka jingpynïaid jong ki shynrang. Kiba beit ki jingmut jingpyrkhat kim donkam ban tyrwa. Ïa ka kynthei ka la peit hi ïa ngi, ka wad hi ïa ngi. Hynrei u shynrang uba wad kynthei em, uta u dei u poh shynrang bad u dei u kusbi. Na kane ka daw ym donkam hi ruh ba ngan nang pynshai shuh shuh nangne shakhmat. Tang ba hapoh ïing mane u Aadhaar u dei 666. Tang ba ha hospital ne khlem u 666 pat em, ka smart card ruh kam treikam. Sa pyrkhat hi ma phi. Pyrshang ban sngewthuh, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ka miet u suk u kmen.